Meghalaya Pradesh Congress Committee Chief Vincent H. Pala expressed confidence on Friday about the party's prospects in the upcoming elections for the Khasi Hills Autonomous District Council and the Jaintia Hills Autonomous District Council. Speaking to reporters today, Vincent H. Pala stated that the party is pleased with the candidates announced so far, emphasizing that the selection process prioritized the winnability factor to maximize electoral success. He also revealed that a meeting with all the party candidates who have been granted tickets is scheduled for Saturday to strategize ahead of the polls. Today, the Congress released its second list of candidates, which includes 11 names for the KHADC and 5 for the JHADC. Mening la longka PSC kene kesen ke baar kuma piong ila plek kan rumut ki kandidat mentra ka first list ni plek ki kandidat ki ba apply marwai na kawai ka konstitusi mentra ka sngi pat ila plek kitu ki ba bongut ban apply haswa ba in plek ki list mentra ka sngi ila pa observer ila pa ki senior member example kum hapo jirang ila pa yo seleng kumapun Rosla ila pa yo Baroni kumama plang lale Baroni kumari boy umroy lale ba pensingan bat kum ta ter misoto ba borok ba kwai election borok ba apply kide ki badan kam kide ki party workers ki non-tre party ki badan kam ki batre sistem ha re abakat do hi ni kum ka party ni happe hi kat bala ni ban jet ya kitu ki badan kalat penjok nyap snap ya ka sur jung ki pai pa lade ha mo sunrut lade de hanong stoin lade ha umroy lade ha no tekan don hi ka jing sosi na ki nong tre jo ka party jong euro na marba ki don lai sawut ki ba apply ha ka we ka constancy deng hab ai pik tang yu we te kecing ekran meni baro hi ka lomba hadin baki observer bingila pa ki lai report la ka chong ka area ba ki lek nilai thir bhai na pakat ba te nim don kata ka personal interest ba ungi ai tiket iko perlok leni ke perlok leni uni bala don slam ha ka party ni wadang su junction ha ka party ni per phai big ba ka par jong ti jongi kala tlot ki badon menchua parti ki pet parti ke ban phai biang tengi de bandon ka consideration haba ki briu ki badon menchua ki la pet ak parti ke ban phai biang menta tengi de bandon ke jing ekran mano badon sans ban job te ka jing ai ticket meni ka purely haka chance ka ban job bat kat kum ka voice ke jing so jong ke pai ba naka sample pratli ki sits the 75% ni la ai ki candidates Jaintia Hills ka don ka MLA seat ka ba way MLA don South Sanmut ki MDC tingila penbiang swa ar mut ani laimut ha ka way ka MLA seats kiwi pat nginang yepek ha hanu perkom ngin pek kiwi kumno ki yak kumno ki ha politics ni habdon ni strategi ba ngimde ban pli season pli ngide ban perkat ngin pek ngin observe ke reaction jong pai ba namar hadok menta ke election kampat pembena kidang su ai ke proposal atrai kampat dire yang iro te kata ka jingmut jongi ba ngidang don sakat third list ro ki bangin ai ka third list ngin le kloi sakabai ke badong kam ba kalong ba lasai hang ni po Khasi Hills Autonomous District Council kini ki candidate pingila finalize ngin court ki baro in ai cingkren ngin introduce ki pai ba kenang ki pai ba kini tu khasau tri ngin le Jaintia Hills tengah kapan ki pai ba ki le ki jong kinong supporter ki de ban mi ba kini tu le ki jong ki candidate ngin pek kenang ba kin senang nak pan yai kani ka action ke sing jong ki ka jingrai mentar sni ba lada ka decision jong ki jingrai jong ki de na ka mentar simet na yang mentak interest ke parti yang borok ni yahun bahkan ni borok ke interest jangka parti
tengah try kipai ba kin sarai hi ba ladang ngilia siap kemat ni ngilia siap kemat ni kejing kenok kan don hang yang tai melai hi be pelalong presiden bande heying hasem kam snong kam thau kam politics ke kenok adoni ni de ban ready ban kes kita ndai akerman baki pai ba kin sno thoi bakan ni kam de ka balek tang na drong la de humroy ka recommendation ke de na block na district te la da de apa penursla ka don baka blok ka recommend ke district ka blok ka claim recommend ke district ka recommend bat ki observer ki recommend te kata hai ka don kindiat hang nen tai ndri namta ka jingha te mlai ki jing kenno te ngi hab accept hi ayu hi ndri ko bama ong pi ba ni persangkat bala men iba ka parti hakmat ka personal hadin ka parti ka kata ya baro ti pai pa kin sarai